Nangipai jaga jutang parim ngisham ba kini ki ju ki kenkor hadu kata ya kacing start ki kenkor hadu kata ya kacing start nangipai keron kawai ke kitab lo bala tho bro kawai ke kitab kadai ke kitab cing start kabamut tu kini ki ju ki wat berbor ya kacing start jongki ki pasang besar tho kamut ayu kene ka cing start Nagipit haka Paul jong Solomon ngikan mau le Solomon khon jong David bo simti ka khet une Solomon haka jing dwai jong haka jing pros new jong ulai kendo yo play baro play lo om yo le banjit hado me kwa banjit de jing start hado me kwa banjit de jing spa hado me kwa banjit de jing climb board ba kumta teter habakadu Solomon ujit ya ka jing start kabamut kini ki ju ki e kini ki jing start bagini ki ju ki khin ko hadu kata ya ka jing start kata kini ki jing shishahi wat hadu kini ki si kiya ke bamentaru kini ki ju ki paunama aka jing start chungki tapi pe jam ki ya ki ju la ka tawir la ka saudong da gitu ki brio kumki tu ki jaga bamajan ke ka kasa ba tuai ki jaga bamajan ki dei ki muslim sudah ki kerkup je kini ki ju dan rei kimla ara bela persya ba de ki start jong kini ki ju tapi kita ke ki ai terpang jong blai damar begini ki ju ki je ya ka jing start dari pa jaga gospel jong Yohanes ngisham de ka to ka basdam Hakabasdang yo snowba ka gospel yung Yohanes kong hakabasdang kaladon gijing start jong blay. Bagani gijing start nangi predicted paring mo kyong in the beginning was the word and the word was with God. Mo teka kata gade ka tin paring. Tin kasi pangong ba hakabasdang hakabasdang ka tin kaladon Bagani kecil jong play ka kelalong gajing start jong play bagani gajing start jong play ka kelalong do long snam bakala syong sa bagni kata gade gajing kren jong Yohanes sakito kendong benekong baar du balai kren syapang kata bagajing start jong play kecil jong play habakado ka kelalong brio bagni wei pai ni yo benta hagaji long brio jong pun jong play kane gade gajing shisha ba ublay daka jinga menjulang kini ki trinity bang ublay lai way kila pha yo jisu syakani ka percay banong ka ting start jungi la pha syakani ka percay bondong ka tin na ka bentar jungi Bala na kita kapapero bol try jisu tan we ki un ai le ki ka jing kya e ker pa ya me ko try Na ka benta ki dong le bha jami ko ble tring rapi to te se ki ker kho jong me ki bat to pelong ye ki ying ka sam khoi hana sare mi ker pa ya me ko try kilong kini kilong pa ikon sama bat baro imen ki para jungin ki brangok ha ki jingdi bat jingkun buai basnil ba pher bau blek rat unai ki yakata ka jing pelai ikel pa ya me go try ikel pa
Yesu Kristus. Agapol bla dino yo da man so how da yang ti sha stom bla sim yo pu da bai no eme da kdi ai o ai la pisin ran wong to sim to bam na kni pi baro na mar kni ko long ka met chunga ya ka nai ti na ka benta chong pi Agajur kom lai bam sim ka khuri bra bai ngo piang jini ulai ka la kisin ran wong to sim to di na kni pi baro na ma kni ko long ka khuri ka snam chunga ju tang ka thmai ro bom chukot ya ban pen mi na ka benta chong pi ban na ka benta ki ba boni ban ma pe ki po to le ka ni ban ken mau ya na Kacing maya jong kacing Pun jong ni, ai berjingi jungi kenyap jin jengi, apa yang jing ma berjingi jong berjingi ni, pan kini tahu Kristus try jongi, pan don berangkat pati, jadi kerkub dan bawa berapa nyal jong piu pa berkun, baru mensim berkun, amen. Pergi lagi sup pada ikut cek dia try, tinggal jong kenyap.